Ka kitab ki proverb kalanong ka bakhatsan ka jing phai kitin ka ba jem ka pen phai no e ka jing bitar hene ka kitin ka ba e ka pen khi e ka jing bitar uthli jong bostan ukren bet e ka jing tep hene ka shintor jong ki ba bi ka the no e ka jing bi ki khmat utra ki long ha ki jaka baro lauda ap khmi ye ka basnio ba de ka ba uthli ubakhya ulong uding ke jing im henry ke jing mutlap hau kalong ke ba penjot mensi uba biye unyau ben ya ke jing kayo kpa jong henry uba nyau ko ni ke jing sneng uyo ke jing sian ha ke ying jong ba hop ke ran shibun ke jing show henry ke khajna jong ba man long ke jing jinjar kirmeng shintur jong ba start ki pen priang ya ke jing tip henry ke dokno uba biye kamle kunta kajing kenya ubaman kalong kajing ijli yang utrai hende kajing duai jong babek kalong kajing sobha jong kalenti ubaman kalong kajing ijli yang utrai hende uiet yang utau babek ya ka ho kajing sneng ka basitom ka ap yang uta uba e no ya kalenti bat uta uba isi ya kajing sneng uniap kajing tep bat kajing jot kidana khmar utrai tekat no tam nele kidono ukhon menreo unong khiben iet banyo jing sneng unom net chawasta ka donut ka bakmen ka penlong ka khmat ka bapu handai da ka jing snosi ka donut la penjot ya kam se ka donut jong ta ubadon ka jing shampang ka wa di ka jing tip hari ka shintor jong ba biet kan bam ya ka jing biet kisni baro ki jong uba jinjar ki long ka jing snio handai uta uba kemen la ka donut udon ka jing khawai hala ka si la ka ba khandiat lembat ka jing shep ye yutrai bani ka jing sheu shibun habadan ka jing shitom batka la ka ba shisin bam da ujhor habadan ka jing ye mani masi bala pensngat habadan ka jing shun baru ubri uba bitar upen khi ka jing ya ka ja henry uta uba tu de ka bitar upen ya sup ka jing ya le kalenti jong uba alhya kalong ka jing ke ka ba da kiding sha henry ya kalenti ya jong uba be la penlong kalenti ba ukhon uba stan upenlong uba kemen yo ba henry ubri uba bi unyo ben ya ka kmi kajing bi kalong kajing kemen yo uba suda kajing sta henry ubri uba shampang upenlong ka ba be ya la kalenti ha ka ba omdan kajing perkhat ya kajing thmu la pen bu kho henry ha kajing bon kinong perkhat apen scam ya ki ubri uyo ka jingkmen ha ka juba ka shintor jong pat ka ktin ha ka por ka babit kat no ka babha ka long how was stan kalenti ka jing im ka QR tet bonyo kyar na ka jing tep ka bashapo utrai un jenrat no ya ka ying jong basarong handai un pen scam ya ka por jong ka rukin thai ki jing prakhat ki basniu ki long ka jing jili utrai handai ki ktin ki babang ki long ki bakhoi ubakwan men toy upen chitom ya la jong ga ye henry utau bi isi ye ge jing ai un em ka do no ba hop ka perkhat ye ga ban phai tin henry ga shintur jong baman ka shu the no ye ye basni utrai ulong jingai no baman henry usngau ya ga jing duai ba hop ka jing shai jong ki khmat ka pen kemen ye ga do don bat ki jing pana ki ba bha ki pen sngat ye ki shi ka skor ka basngap pe ka jing sneng jo ka jing em kan yai ne apdeng ni basta uba kentat pe ka jing hikai unyo ben ya ka jong ka mensim henry basngap pe ka jing sneng uyo ya ka jing shampa ka jing shep te utrai ka long ka jing hikai ka jing sta ara shwa ka buram ka lek ka jing soret